Paralok shisien, ai khublei bad pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam ka jong ngi. Kane ka sngi nyngkong jong ka taïew, ïa ka mariang ka phyrnai, ka mariang ka syaid, bad kane ka ai jingmut ïa ngi ba ngin syaid ka jingmut jingpyrkhat, ngin syaid ïa ka jingim, nang syrhem shuh shuh ka jingim jong ngi, bad ngin nang leh bha ki kam ba ngin dei leh bha mynta ka taïew. Te namar kata ngin ai kane ka jinghikai niam da kaba khot wer ïa U Blei, un long u tynrai jinghikai ïa ngi, te nga khot ïa phi sngewbha ïoh bynta bad nga da kane ka jingduwai sdang ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei ko Kpa, ngi ainguh ïa me sa shisien biang, ngi ïoh kane ka taïew ba nyngkong. La ri la sumar ngi baroh shi taïew, bad me ai ka taïew ba nyngkong, biang jong kane ka taïew, ka sngi ba nyngkong jong kane ka taïew, ba nang leh bha shuh shuh ha kane ka taïew. Te kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam, thmu jong ngi, ka ïaid ka ïeng, kaba ngi don ha ka jingim man la ka sngi. Ban kyrpad me Blei kyrkhu lem ïa kane ka jinghikai niam ka jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga bam bud da ka ktien jong U Blei, da ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba 6, 10 haduh 20. Khatduh ïa wai to pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai bad ha kajuh ka bor bah jong u. To kieng ïa ki tiar ïapom jong U Blei, khnang ba phin dup lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit sianti jong u ksuid. Ka thma jong ngi kam long pyrshah ïa ki bor briew, hynrei pyrshah ïa ki bor mariang bad ki bor bah, ïa ki nongsynshar jong kane ka pyrthei ba dum, ki mynsiem bymman ha ki pyrthei ba shalor. Phi dei ban kieng ïa ki atiar ïapom jong U Blei, lada phi dei ban ïaleh tyngeh ha ka sngi basniew. To leh katba dawa ka kamram jong phi, bad to pyneh triang. To ïeng skhem, ai ka jingshisha kan long kum u panpoh sawdong ka syngkai jong phi. Ka hok kum ka jingda shadem, bad ka jingsyrhem ban pynphriang ïa ka gospel, ka jingsuk kum ka jingsop kjat jong phi. Ha ki apostol baroh to rah ïa ka jingngeit, sorry, map. Ha ki apot baroh to rah ïa ka jingngeit kum ka stieh jong phi. Kan ïarap ban suit pynlit ïa ki khnam ding jong u bymman. To shim ïa ka jingïada khlieh jong ka jingpynim bad ïa ka waitlam jong u Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok ba ïeit, sngewtynnat biang shisien ban ïoh ban ai biang kane ka jinghikai niam kaba ngi leh man la ka taïew shisien shi taïew. Nga kwah ban ai jinghikai niam na katu ka jingpule kaba nga la pule ha phi, ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba 6, 10 ter ter. Kaba hikai ïa ngi kawei ka jinghikai ba ngi don ha kane ka pyrthei, ka pyrthei ka dei ka pyrthei jingïaleh. Phi i mat i khunlung markhai i sha pyrthei, ngi don ha ka jingïaleh ban mad ïa ka jingkhriat, ban mad ïa ka jingsyaid jingshit jong kane ka mariang bad sdang ban ïam. Bad kiwei kiwei sa mad ïa ka jingpang, sa mad ïa ka jingeh ba lai phew jait haduh da long tymmen long rangbah. Te ka dei ka pyrthei jingïaleh. Bad ngi lah ban ong ba kane ka jingïaleh jong ngi kam dei tang ïa ngi khunlung, ïa ngi baroh. Ngi don ha la ki jong ki jong ki jingïaleh jong ngi. Ïaleh ban long ki briew kiba bha, ïaleh ban long ban kiar na kaba sniew, ïaleh ban long kamai ka jingkamai kaba bha, bad kumta ter ter. Ba kane ka pyrthei jong ngi ka dei ka madan thma ha kaba ngi dei ban ïaleh. Phi tip, haba ki sipai ki leh thma ha madan thma ha kano kano jaka, ki sipai kiba jop, kiba la ïaleh bha, kiba la pynkhreh bha, bad ki sipai kiba rem. Te namar kata, to ngin ïa phai sha ka jingim jong ngi. Don ar tylli ki thma ba ngi ki briew ha kane ka pyrthei ki dei ban ïaleh. Kita ki thma ba nyngkong, ka thma ba kynja doh, ka thma ba kynja doh. Kita ki thma ba kynja doh. Ka jingïaleh pyrshah ïa kiei kiei ba long ki nongshun ïa ngi. Kiei kiei ba ka mariang da kine kita ki briew ki ai ïa ngi ka bym long, ka jingpyni jong ki ïa ngi ki bym long, ka jingleh jong ngi ki bym long, kita ki dei ki thma ba ki dei ban ïaleh ban jop ïa ki. Kata ka thma. Ka met jong ngi, wat u shah ba dung ïa ka met, ka bynta jong ka met jong ngi. Ka met kan ym pdiang. Namar kam pdiang, ka pang. Ka mut ka ong, weng noh ïa utu u shah na kata ka jaka ba u don. Phi, ka dei ka jingïaleh, ka jingïaleh. Nangta, sa kaei dei ngin ïaleh, ïaleh pyrshah ïa ki jingbieit, jingdum. Ngi dang sah mynshuwa ha ka jingdum, ha ka jingbieit, ba ngim tip ei ei, ba ngim tip ei ei, phi tip ba bym don jingstad, ngi duh bun kiei kiei. Ki jingkyrkhu ba ngi dei ban ïoh. Te ka jingïaleh ba kan jia doh jong ba long kiba stad. Stad, ym dei tang kiba leit skul, stad ha ka jingmut jingpyrkhat, stad ha ka jingïoh ïa jinghikai na kiwei pat, stad ha ka jingïohi ba kiwei pat ki ai ïa ngi. Wat la ngi leit skul ngi long kiba stad. Bad ki khynnah skul, ngi ba la leit skul, ba la don kyrdan, ba la ïoh kam ïoh jam, ngi long kiba stad. Ngi la ïoh pyrshah ïa ka jingdum, ka jingbieit, ngi long kiba stad. Te kane ka thma ba kan jia doh. Nangta kumba nga la ong mynta, i khun lung. Mar kha ïa i khun, i la ïaleh, sang ban ïam, sang ban khih, sang ban ksar. Ma ka jingïaleh. Kumno ban lait na kata ka jingkhriat, hooid, ym pat lah ban die na ka jingkhriat, ym pat lah ban die na ka jingshit, hynrei don kiba nabar, ki mei ki pa, ki die na ka jingkhriat. Ïaleh ïa ka jingpang jyrhoh, ïaleh na kata. Te, ïaleh, nga ong ka jingïaleh, ka jingïaleh kiba pyrshah ka jingbieit, jingdum, ka jingbieit jong ngi, te ngi wad jingstad. Ki leit skul, ki ïoh jingstad. Ki bym leit skul, dang bun ki briew jong ngi ki bym pat leit skul, ki bym pat tip, ki bym pat tip ïa u A u B, hynrei ki hikai na ki para briew, ki ïohi ki khmat, ki khmat ki peit, ki ïohi jingstad ki briew, ki hikai ban trei ban ktah. Bad kato ka dei ka jingïaleh pyrshah ka jingbieit jingdum, ba ngi dei ban long kiba stad ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Ka jingïaleh kaba lai, ka jingïaleh jong ngi ïa ka thma ba kan jia doh. Ïaleh pyrshah ïa ka jingduk. Ki briew jong ngi ki duk. Mynshuwa, mynshuwa, ka ïapher bad mynta. Mynta ngi ki briew la kham bit kham biang. Namar ka jingstad, namar la ka lad ka plie ïa ki ban wad ïa kane kata. Ka jingduk. Kawei ka thma ba ki briew jong ngi ïaleh. Trei shitom, doh im doh ïam ban ïoh ïa ka bam ka dih, ban bit ban biang ka ïing ka sem. Kito dei ki thma ba kan jia, ba kan jia doh. Ba baroh baroh ngi ïaleh ïa kata. Ngi sdang ban ïaroi ïa par namar ka jingïaleh jong ngi ïa ka thma ba kan jia doh ha ka jingim jong ngi. Ba bun, kaei ka jingthma ba ngi ïaleh, ka jingpang. Baroh ngi ïa pang. Ba ka jingpang ba laiphew jait ha kane ka juk kaba nang stad ka pyrthei, nang wad, dang bun ki doktor, dang bun ka dawai, ngi i ba ngi ïa pang. Ngi ïa pang ka met, ki bynta bapher bapher jong ka met, ngi pang. Ba kato ka dei ka jingïaleh. Ngi wad dawai, ngi ïada ïa lade katkum jinglah ka bor jong ngi. Ngi kiar na ka jingkhriat, ngi kiar na ka jingshit. Bad haba ngim lah shuh, ngi phai sha kiba lah ban ïarap ïa ngi, kiba ngi ong ki doktor, lane ki nongai dawai. Ka dei ka thma ïaleh. Ba ngi ïaleh ïa ka 24 kynta. Man kiei kiei ba wan ha ka jingim jong ngi ki bym long, ka met jong ngi kan tait, ka jingmut jong ngi kan tait, ka jingim ka ong ne kam long, ngi ïaleh. Te ka thma ba nyngkong, ka dei ka thma ba kan jia doh. Bad kane ka step nga kwah ban ong, ngi hap ban ïaleh. Ïaleh ban kiew, ban lait na ka jingduk. Hooid, ngin ym riewspah. Hynrei ngin bit ngin biang ïaleh na ka jingduk, wad ki kam, wad ki jam, trei shitom, wad lad wad buit, ngi kylli ngi pyrthew na ki para briew. Ngi lait na kito ki jingthma, jingduk, ka jingbieit, nangta pat de ka kino kino dang shon ba shon ïa ngi, ka jingpang, bad kiwei kiwei, ïa kiba ngim dei, ngam lah ban ai ïa ki baroh khoit. Te namar kata, ka thma ba nyngkong, ka thma jingïaleh pyrshah ïa jong ka doh. Jong ka doh, ba ïadei bad ka doh jong ngi, ba ïadei bad ka met jong ngi. Naduh kiba rit, haduh kito kiba la leit, ban leit sha U Blei. Phi ïa khyllipmat ba khadduh, uto ba ha thymmei ka jingïam, u ïaleh ban im biang. U ïaleh ban ïoh biang ka jingim kumba la ai U Blei. Hynrei namar la ban eh ka jingpang, namar la ban eh to ka jingshitom, briew ba khadduh um lah. Lehse ka dei ka mon jong U Blei ngi ong, lehse ka dei ka por un ïa kan ïa ngi ban leit ngi leit noh. Hynrei kata ruh ngi dei ki riew ïaleh. Ngi dei ban ïaroh ïa ka dei jingai U Blei, ngi dei ban don kane ka mynsiem, ka thma ba kan jia doh. Kaba ar, ka thma ba ngi dei ban ïaleh, ka thma ba kan jia mynsiem. Pat lehse kane ka dei ka thma kaba shyrkhei ban ïa ka thma ba kan jia doh. Balei ka shyrkhei? Namar kam ktah tang ïa nga, ktah ïa kiwei ruh. Hooid, ka thma ba kan jia doh ruh ka ktah, tangba khamtam kane ka thma ba kan jia mynsiem. Te ïa kata ka thma ba kynja mynsiem kaba ngi dei ban ïaleh man la ka sngi ha ka jingim jong ngi. Ka thma pyrshah ïa u ksuid u khrei. Dang pat slem nga la kren shaphang ksuid. Ha ka jingim ki Jiw ki ngeit ba don ksuid. Ha ka jingim jong ngi ong ba don ki ksuid kumne kumtai. Ki jingïaleh pyrshah ki ksuid ki khrei ba ktah ka jingim mynsiem jong ngi, ba ktah ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ktah ka jingim jong ngi, ba ktah ka ïaid ka ïeng jong ngi. Ngi pule ka ha ka Jingthoh Bakhuid, ha Gospel jong Mathaios, lynnong ba 4, 1 haduh 11. Jisu u la leh pyrshah lai jait ki jingïaleh ba u ksuid pynthut ïa ka jingim long babha jong u. Ban pynkhong pong ïa ka jingim ba u long. Ban leh ïa kaei kaei ka bym long. Hynrei U Jisu u la kyntait, u la leh ka thma ba kynja mynsiem, u la leh ba u la jop ïa ka. Lai sien u ksuid u pyrshang ban jop ïa U Jisu, ban pynliem ïa ka jingkwah jingthmu U Jisu, hynrei U Jisu pat u jop, u jop ïa uta u ksuid. Kaba ar ka thma kaba ngi ha ka rukom ba kynja mynsiem, ki jingmlien jong ngi. Ngi ki briew ngi don ar tylli ki jingmlien. Ki jingmlien babha ba ngi leh hi, ngi pyrshang hi ban leh. Ne jingmlien babha ba ngi ïoh hikai, ngi ki khun na i mei i pa. Ngi ïoh ki jinghikai mlien babha na ka imlang sahlang, na ki kynhun ba ngi don. Ar tylli ki jingmlien ba ngi don. Bad kaba ar, ki jingmlien basniew. Ki jingmlien basniew lehse kiba pynlong ïa ngi ban shah ïalam bakla, bad kata ka jingshah ïalam bakla ka pynsniew ka jingim jong ngi, ka thma ba kynja mynsiem. Ta ka da ki briew, shisien ba ki la mlien ka jingmlien basniew, kato ka ïai bud ïa ki haduh jingïap. Namar lehse kim shym ïaleh ha ka thma ba kynja mynsiem. Bun ki ïap ha ka jingmlien basniew. Ngam kynnoh ïano ïano, lada nga long briew ba dih, nga sdang ban dih, lehse nga kut ruh da ha ka jingdih. Khlem jingdih ym im shuh. Da khynñiuh ka met ka phad jong nga phi. Jingmlien ba kynja mynsiem. Ba kane ka long ba kynja duh, hynrei ka ktah ka jingim mynsiem, ka ktah ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka ktah ka jingïadei jong nga bad U Blei, ka ktah ka jingïadei jong nga bad ki para briew. Te namar kata ka jingmlien jong ngi dei ka jingmlien kiba ka thma kaba ngi dei ban ïaleh ha ka jingim jong ngi. Kiba lai. Ka thma ba ngi dei ban ïaleh pyrshah ïa ki briew ba ïalam bakla ïa ngi, wat ki paralok jong ngi. Ngi long paralok, paralok. Ha ngi pule gospel jong Ïoannis, lynnong 15, 15, 16, kata Jisu ong, nga jied ïa phi ban long ki paralok jong nga. Nga jied ban long ki paralok jong nga. Teng teng, wat ki paralok te teng teng sumar ba ki lah ban ïalam bakla ïa ngi. Ba shisien ki lam bakla ïa ngi, kato ka jingmlien kam long bad ka pynsniew ïa ngi. Dei na kane ka daw, ha ka kitab u Sirak, lynnong ba 9, phi pule ïa ka, u Sirak u ong, kiei da jied ki paralok, paralok kiba kumno phi don, ki paralok kiba ïalam ïa phi shaei, te namar kata wat ki briew, ki paralok jong ngi, ha ïap ïaleh, hooid, bun bun ngam ong ba baroh ki paralok ïasniew, ym baroh kiba, teng teng, ka lah ban long, te ka shong ha ngi keiñ. Ngi lah ban pdiang ïa kaba ym dei, ngi lah ban pdiang ïa kaba dei. Te namar kata ka thma kaba ngi dei ban ïaleh ha ka jingim ka dei wat ka jingïadei bad ki para briew kiba long wat ki paralok. Te tang ngi long ki paralok, ïalam ïa ngi ban leh pop. Phi kynmaw nga dang ong kawei ka jingong, la kato kane bnai, ka jingong uwei u riewkhraw Augustine Bakhuid. U ong ïa kine ki ktien, nga ong biang shisien. Ïa ïeit bad wat ïaleh pop. Ïa ïeit bad wat ïaleh pop. Nga ïeit ïa phi paralok, nga ïeit ïa phi paralok. Hale ka ïalam ïa nga ban leh pop. Kam long. Te ba nga hap ïaleh ïa ka. Hap don kata ka thma, ka thma hap ïaleh ban ong, nga ïeit ïa phi kum paralok, phi ïeit ïa nga kum paralok. Hynrei ka hor kit hor dang kam dei ban pynlong ïa ngi ban ïaleh pop. Phi, namar kata ka thma ba kynja mynsiem, ki paralok ka jong ngi ruh ka hap da sumar. Te u Sirak u ong, da jied ki paralok jong phi, namar lada phim jied ka lah ban ïalam bakla ïa phi, ba ka ktah ka jingim mynsiem jong phi. Kaba bud, ka pop. Ka jingleh pop jong ngi ka dei ka thma. Mynne nga la ong shaphang ka jingpynshoi. Ngi pdiang kato ka jingpynshoi, ka dei kata ngi leh sha ka pop. Ka pop ka dei ka thma ba ngi leh. Bad baroh ngi hap ban ïaleh. Ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong banyngkong, dkhot 8 u ong, baroh ngi leh pop. Namar ba ngi leh pop, te ngi hap mih na kata ka pop. Pule ïa ka ha kaba bud u ong mih ïa ka, ïa kaba u ong don ksiang ban ïasaid na bynta jong phi, phi la ïa ka, phin ïoh jingmap. Te ka thma ba kynja mynsiem ka dei ka jingïaleh pyrshah ïa ka pop. Mynne nga la ong ka jingmlien, na ka jingmlien pynlong ïa ngi ban leh pop. Bad ka pop shisien ba ngi ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ki kam ki jam jong ngi, la eh ban pynthat ïa ka, la eh ban pynthat ïa ka, ka pop. Te kata ka daw u Paulus Bakhuid ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, ka lynnong ba 3, 11, 10, 11, 12. Baroh ki briew ki la kynriang ha ka jingmut jingpyrkhat. Ka ktien thylliej la kynriang, balei la leh pop, la leh pop. Ka pop ngi hap ïaleh. Lymda kumta ka pop khynshah. Peit ka jingleh pop jong Adam bad ka Im, ka long ka raibi, ka la hiar sha ka jaitbynriew, sha ka pyrthei baroh kawei. Ngi ba ngeit ha ka jinghikai, ba ka jinglong ka pop ba hiar pateng. Peit ka kata. Ka jingleh pop jong nga u kpa, jingleh pop jong nga kmie, ka pynhiar ha ki khun, ki khun ki ïa nga, ki barit ki ïa nga, ki symlin ban leh pop. Ka thma ba ïa dei ban ïaleh. Ba dei ne kane ka daw Paulus u ong ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, u ong ïa kaba nga isih ïa kata nga leh. Mano bym isih ïa ka pop? Isih, tangba ïa kata nga bang. Ïa kata nga leh, nga leh shi leh ïa ka. Pule shithi u Paulus Bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 7, 15. Peit, kata ka jingleh, ka jingleh kaba pynjop ïa ngi na kato ka, na ka jingleh pop jong ngi. Te kaei mo ka pop? Ngi pule ha ka shithi jong u Jakob lynnong 4, 17. U ong kumne. Man ba ngi tip ba nga dei ban leh bha, man ba nga tip nga dei ban im bha, ngam im ïa kata kaba nga tip, nga leh pop. Ngam leh ïa kaba nga dei ban leh, kata ka dei ka pop. Te namar kata kaei kata, ka pop ka synshar ïa ngi, ka pop ka khring ïa ngi, na pyrshah na kawei ka por sha kawei ka por, haduh ym lah lait shuh. Don bok ha ka balang, U Blei u ai ki lad ba ïarap ïa ngi, kaba ngi ong ka sakramen jingpynïasuk. Haba ngi don pop pynïasuk ïa lade bad U Blei. Haba ngi don leh pop pyrshah ïa ki para briew, ngi leit pynïasuk bad ki para briew. Ngi leit ban pan map na ki bad ngi lait na ka. Lada ban leh ïa kata kam dei kaba suk, ngi hap ïaleh. Hap ïaleh. Ba dei ne kane ka daw, ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 3, 23, 24, ong. Namar ba ki briew ki la leh pop, ki don ïa, donkam ïa U Khrist. U Jisu Khrist u nongpynim jong ngi u la wan sha kane ka pyrthei ban bah ryndang, ban kit ryndang ïa ki lait ki leh jong ngi. U tip ba ngi long kiba duna bad bakla, u wan shah shitom ban pynim ïa ngi. Te kaei kaba ngi dei ban leh, ngi leh thma bad kane ka pop, bad ki jait pop ba 30 jait ngi leh, da kaba ngi mih na ki, ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban ïarap ïa ngi ban mih na kita ki jingmlien kiba ngi leh ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Bad u nongthoh jingrwai Salm kaba 32, rwai Salm ba 32, 1 ter ter ong, suk u briew u bym don ïa ka pop. Suk u briew uba U Blei um ñiew shuh ba u don pop. Kata ka dei ka thong jong ngi. Ngin ïoh ïa kata ka thong lada ngi don ka jingïaleh, ka thma ba ngi dei ban ïaleh ha kane ka pyrthei kaba ngi don, kumba ngi ong, ka dei pyrthei ka dei kaba don thma ba ngi ïaleh. Ki ri bapher bapher ki leh thma, haei ki leh, ha ka madan thma haei haei ki leh. Ki ar tylli ki ri, ne lai tylli ki ri, saw tylli ki ri ki leh pyrshah. Te namar kata, kito ki dei ki jingleh thma ba kynja mynsiem jong ngi. To ngin ïa phai khyndiat sha ka pyrthei. Ki ri bapher bapher ki pynkhreh ban ïaleh thma pyrshah ïa kiwei pat ki ri. Lada don ki daw, kumno ki pynkhreh? Are, ki don shibun ki sipai, ba ki khot ki army, ki sipai ha madan. Ki don shibun ki sipai ha duriaw, navy. Ki don shibun ki sipai ha suiñ, ki air force. Halor kata ki don kiwei kiwei ki jait sipai. Ki ri bapher bapher ki pynkhreh, ki don ïa kito. Ki don ki tiar thma, ki suloi, ki missile kiba ngi ong, ki tank, kine kita ki don shibun bah ki tiar thma ki don ban ïaleh pyrshah ïa kano kano ka ri ba hiar thma ïa kata ka ri ne ïa ki ri. Te ki ri ki pynkhreh ban ïaleh ban jop ïa ki thma ba kynja doh, ki thma ba kynja pyrthei. Balei ïaleh thma? Lehse kawei ka ri ka kwah ban thombor ïa kawei pat. Kawei ka ri ka ñiewpoh ïa kawei pat. Kawei ka ri ka kwah rhah ïa kaba spah ka phew, ka kwah rhah ïa ka bor, ka kwah ban synshar ïa kawei pat. Ngam mut ïa kano kano ka ri, hynrei nga ai ka jinghikai hangne ba sngewthuh ba kumno ki ri bapher bapher ki don da ki nongïada la ka jong ka ri, ki sipai kumba nga ong ïa phi mynta, ki army, ki navy, ki air force, ki pulit, kine kitai, nangta ki tiar ki tar ba ki ri ki thied, ki tiar thma kiba shyrkhei shyrkhei ha kane ka juk ba mynta. Peit ki ri bapher bapher ki pynlut pisa ban ïada ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun, lada don mano mano uba hiar thma, lada don kino ki ri ba leh thma. Ki ïohsngew ki thma ha kine ki sngi. Kawei ka ri ka bom, kawei pat ki bom da kine kitai. Peit ki thma. Ki thma ba kynja doh, nga khlem ong mynne, nga ong mynta. Te kito ki ri ki pynkhreh. Ki ri ki bym pynkhreh ban ïaleh thma, ki bym don tiar thma, bym don ki nongïaleh, ki sipai, kumba nga jar kyrteng mynta, ki dei ki ri ba shah jop. Te u nongshun u wan shu ring ïa ki, shu tan ïa ki, shu long nongmraw noh. Te kine ki kam ba kynja doh. Te ngin phai pat sha ka jingim jong ngi. Hato ngi ha ka rukom ba kynja mynsiem, ngi don mo ha ka jingim ba marwei jong ngi, ha ka jingim ka kynhun, ban ïada ïa ngi na kito ki jait jingduna jingbakla jong ngi, kito ki jingïaleh jong ngi. Nga la ong mynne ki jingïaleh ba kynja doh, ngi ïaleh pyrshah ïa ka jingbieit, ngi ïaleh pyrshah ïa ka jingduk. Ngi don. Ka sorkar ka ban ai lad ai lynti ïa ngi, ka plie lad plie lynti ban ïoh kumno ban kamai. Ka sorkar ba ki mission bapher bapher, ki private bapher bapher, ki plie ki skul, ki ai kane katai, ban leh aïu, ban pynduna ka jingbieit jong ngi ha kaei, ha ka jingim briew ba man la ka sngi. Te la ngi ïohi shibun ki skul, shibun ki college, shibun ki lad ka sorkar ka ai ngi ban ïarap ïa ngi ban mih na kito ki thma ba kynja doh. Ban jop ïa ka jingbieit, ban jop ïa ka jingduna, ban jop ïa ka jingduk. Peit ki don. Ka long shuh ba lehse ngim pyndonkam ïa ki, lada ngi pyndonkam ïa ki, ka long pep ngin jop ïa kito ki jingleh thma jong ngi. Ka jingthmu ka long hangne, ngi don ka thma, ngi dei ban jop. Nga hi nga dei ban don ka tiar jong nga, kaba nga dei ban jop ïa ki thma ba kynja mynsiem, ki thma ba kynja doh. Te kumba nga la ong mynta, ki ri, phi peit sha baroh ki ri, phi kylli, leit kylli. Man ki ri ki don ki tiar thma, man ki ri ki don ki sipai, man ki ri pynlut da ki klur tyngka ban thied ki tiar thma, ban siew kito ki nongïaleh, ki sipai, kine kitai, bad kiwei kiwei. Ka ri bym don ki tiar thma, kin ym long. Ki wan ki nongshun da kaba suk, ki shu klun, bad jop, shah jop ei. Te namar kata, te na ka bynta jong ngi nga ong mynta, na ka bynta ka rukom ba kynja mynsiem, ba kynja doh nga ong mynta, na ka liang ba kynja doh nga ong ka rukom ba lyngkot. Ngi don kito ki lad. Ka shong ha ngi pat ban pyndonkam ïa ki. Te namar kata, to ngin phai, kiei ki tiar ba kynja mynsiem, ki tiar thma ba kynja mynsiem ngi dei ban ïaleh. Are, ha ka shithi ba nga pule ïa phi mynta, sngewtynnat palat, Paulus u ïathuh kano, katto katne tylli ki tiar ïapom jong ngi ha ka rukom ba kynja mynsiem. U ong nyngkong kaei kata u ong. U ong nyngkong, ka tiar ïapom jong ngi u ong, shaphang ka jingshisha bad ka hok. Ha gospel jong u Ïoannis, lynnong 14, 1, 2, 6, Jisu u ong, nga long ka lynti, nga long ka jingshisha. Kaba mut, nga long ka jingshisha, nga long bahok. Ka tiar thma katkum jong u Paulus bakhuid mynta, ka jinglong ba shisha, ka jinglong hok jong ngi. Haba ngi long kiba hok, haba ngi long kiba shisha, haba ngi long kiba shisha, kumba ong mynta ka jinglong u Jisu, kine ki bor thma ba kynja mynsiem ki wan na shabar, kin ym don bor palat ïa ngi. Ba ngi ngop ha ka pop, ngi ngop ka jingmlien, namar ngi pat ngim long shuh kiba hok, ngim long shuh kiba shisha. Peit. Paulus u ong, kine ki tiar thma jong phi, long kiba shisha. Haba ngi long kiba hok kiba shisha, kiwei ki pyrkhat arsien, to briew ba hok, to briew phin ym lah. Phi leh katba leh ruh, peit ba kum long Jisu mynne, ha gospel jong u Mathaios, lynnong ba 4, peit. Jisu u ïaleh pyrshah, u ksu, u leit phai noh da ka jingrem, namar u i ba u Jisu u long ba hok, u long ba shisha, ym lah ban pynkhyllem kulmar, ym lah ban pynshoi kulmar. Te u Paulus u ong, ka tiar thma ba nyngkong ka jong phi, long phi kiba shisha, long phi kiba hok. Haba phi long kiba shisha bad kiba hok ha khmat ka pyrthei, ïa lade marwei, ngi da kaba suk ngin jop ïa ki jingïaleh ba kynja doh bad khamtam kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ka thma ba kynja mynsiem. Kaba ar, u Paulus u ong kaei, long phi kiba shitrhem. Ka jingshitrhem mynsiem jong ngi. Ha i kam mynsiem jong ngi. Ha i kam ba kynja doh jong ngi. Trei ïa ki da ka jingshitrhem. Shim ïa ki da ka jingshitrhem. Haba ngi don ka mynsiem shitrhem ha ki kam ki jam ba nga leh, ka jingïadei jong nga bad U Blei, ka jingïadei jong nga bad para briew, ka jingkam mynsiem jong nga, u ksuid un ym lah. Ngam hangne ngam mut ong u nongshun ba khraw tam jong ngi u ksuid, ne kiwei kiwei pat ki bynta ba wan ha ka kyrteng u ksuid ba pynshoi ïa ngi. Lada ngi long kiba shitrhem, ngin ym shah ngop ha ka jingpynshoi ïalam bakla. Lada nga long ba shitrhem ha ka jingim mynsiem, u ksuid pynshoi nga, mynta ka sien nai leit duwai, namar nga ong, em, nga leit. Namar ka jingshitrhem jong nga ka ïarap ïa nga, ka pynkhlaiñ ïa nga ban jop ïa ki lait ki let ba kynja mynsiem jong ka jingim jong ngi. Te namar kata, lada kata u ong shuh u Paulus kawei, ka jingngeit. U ai ruh sa ba lai. Paulus u ai ka tiar thma ba khraw tam ka jingngeit. Hano phin ngeit? Ngeit ha U Blei. U Blei uba lah ban ïarap ïa ngi. Don ïa U Blei ïa ka jingim. Te ha kane ka daw, ha ka gospel jong u Ïoannis lynnong 15, iwei 28, ong ïa sah bad nga. Te ha kane ka daw, ha ka shithi u Paulus ba khuid sha ki nong Rom, lynnong 8:31 u ong, haba U Blei u don bad phi, mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa phi? Phi, ba ngi lem ha ka jingim mynsiem jong ngi, ba u ksuid u khrieh ne kino kino ki kam sniew kiba ïalam ïa ngi sha ka pop, ka jingmlien basniew, ki jop ïa ngi, namar ngim don ïa U Blei. Ngi leh marwei. Jisu u ong ha ka gospel jong Ïoannis, ka lynnong 15:5, khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ruh em. Te namar kata u Paulus u ong, u Paulus ki nong Kolosse u ong, ka tiar thma jong phi ka jingngeit ha U Blei. Shaniah ha U Blei, kyrmen ha U Blei, U Blei un ïarap ïa phi kumba nga ong mynta. Te hano de ngi ngeit? Ngeit ïa ki briew, bun bah ki briew kiba bha, kiba long nuksa babha ïa ngi, kiba hikai ïa ngi. Ka jingleit jong ngi sha ki kynhun niam jong ngi ha ki sngi U Trai, ngi ïohsngew ka ktien jong U Blei, ka jingïalap jong no jong no. Are, kato ka long ka tiar thma ïa ngi ban jop ïa ka jingïalam jong u ksuid u khrieh. Ba bun, ong ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei ka dei ka tiar thma ba kynja mynsiem ngi dei ïaleh bad ngin jop ïa lyngba jong ka. Phi kynmaw kato gospel jong u Mathaios lynnong ba 4:4. U ksuid pynshoi Jisu, lai sien lai wan. U pynkylla kpu ïa une u maw ban menduk bam, nga tip me la sah jingit 40 sngi 40 miet me la thngan. Jisu u ong, ym tang da u kpu u briew im, u briew im ruh da ka ktien ba mih na U Blei. Te namar kata, ka jingpdiang ïa ka ktien U Blei, ka jingsngap ïa ka ktien jong U Blei, ka jingim ïa ka ktien U Blei, ka long ka tiar thma ïa ngi ban jop ïa ki jingpynshoi ba laiphew jait ki ksuid ki khrieh ha ka jingleh thma, ha madan thma, ha kane ka pyrthei. Kaba eh kane phi paralok ba ïeit. Ngi ïohsngew ka ktien U Blei 24 kynta. We are bombarded with the word of God. Te katno ngut ki briew ki im da ka ktien U Blei? Ngi ïohsngew ka sngewtynnat, te im pat da khongpong. Ngi ïohsngew ka ktien U Blei, te ngi kham sngewtynnat ïa ki longpong jong ka pyrthei. Thik kaba ong u Ïoannis ha ka shithi ba ar jong u Ïoannis, lynnong ba nyngkong 15 ong. Wat, shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, sorry, lynnong ba 2 15. Wat ïeit ïa ka pyrthei, rongpong pyrthei. Phi la ai palat ïa ka, namar ka long kaba ma phi. Te lada ngi sngap ka ktien jong U Blei, ka ktien U Blei ban ong baroh kane kaba dei, kane kaba ym dei, kane dei ka hok, kane ka pop, ka ïarap ïa ngi, ka long ka tiar thma ïa ngi ban jop. Te kito lai saw tylli u Paulus u buh khmat jong ki nong Ephesus, kumno ban ïaleh ïa ka thma ba kynja mynsiem. Te nga kwah ban ai sa khyndiat ki tiar thma ba ha ka jingim mynsiem ngi dei ban ïaleh. Ka jingduwai. Ha ka jingduwai ko Kpa jong ngi Jisu. Hikai ban ong, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Ka bor jong ka jingduwai. Ngi dei ki briew ba duwai. La hikai ngi ban duwai. Hato ba wan ka jingpynshoi, ba wan ka jingeh, hato ngi long mo ki briew kiba duwai? Ïoh ngi shu duwai, leh mynleh, tang ïa kam, ïa kynduh khrui, ha kam niam, ha kam jingïaseng. Ha ba wan ka jingpynshoi ha la marwei. Hato nga ong ma, bad wat ïalam ïa nga sha ka jingpynshoi? Hato nga shaniah mo ïa U Blei kumba ong mynta? Ki nong Ephesus, u Paulus u ong, ka jingngeit jong phi ïa U Blei ka dei ka tiar thma, ba phi ïaleh bad u ksuid u khrieh. Ngi namar kata, ngi kynmaw ha kato ka gospel jong Mathaios lynnong ba 26:41. Ha ka sngi khadduh jong ka jingim Jisu, Jisu u dang pisa, dang lang ar kper Gethsemane, u dang duwai Blei, u dang pan bor Blei na U Blei. Bad dei ka jingduwai jong u ba la pynjop ïa u, la leit ban shah shitom, shah ïap halor ka diengphna, ba kata ka jingleh jong u ka la ai jingjop. Ym tang ïa lade, ïa ngi iwei pa iwei. Ba kato lynnong 26:41, u la leit peit ïa ki synran kaba dang duwai ki ïohthiah. Por shiteng shynñiaw ka la pep, ka thait ka met, thait ka jingmut jingpyrkhat, thait kane kata ki la ïohthiah. Jisu u leit sha ki, pynkhie ïa ki, oh hei, phi ïohthiah mo, pynjem met mo. Hadien kata u ong, to duwai bad sharai ba phin ym hap ha ka jingpynshoi. Paralok ba ïeit, U Blei u hikai ïa ngi ban duwai. Ki bahachwa jong ngi hikai ïa ngi ban duwai. Ki kmie ki kpa hikai ïa ngi ban duwai. Ngi hap shim kane ka jingduwai, ka dei kawei ka tiar ïaleh thma ka jong ngi kaba ngi dei ban ïaleh man la ka sngi. Ngi pule ha ka shithi jong u Petrus, shithi banyngkong jong u Petrus, lynnong 5:8, ka ong kumne. Ban jop ïa kine ki jingpynshoi ba kynja kumno, ong im tip briew, im tip Blei. Im tip briew. Hap im tip briew. Im ka jingim kaba bha, ba tip ïa ki briew, im ka jingim ba tip ïa U Blei, kan ïarap ïa ngi ban jop ha ka jingïaleh jong ngi. Bad u ong shuh shuh, im tip briew, namar u ksuid u khrieh u wan kum u sing ba kyrhuh ban wad ïa kito kiba dei ban wad ban pynjot. Ka namar kata sa kawei ka atiar thma kaba ngi dei ban don na ka jingim jong ngi kum ki nongbud U Khrist na kano kano ka jinglong jong ngi ban jop ïa ki jingpynshoi ba kynja mynsiem, ba pynleh pop ïa ngi, ba jngai ngi na U Blei, ba jngai ngi na ki para briew. Im ka jingim tip briew. Jingim tip briew. Te shuh shuh u Petrus u don ka jingong shuh shuh ba sngewtynnat. Sngewtynnat u ong ïa ngi ba ngi dei ban ryngkat ka im tip briew, ngi dei ban long ki briew ba adkar, kiba adkar, kiba sumar bha. Ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, lynnong ba nyngkong 3 u ong im ka jingim adkar. Wat nym kyllon, wat nym ïa shah ïalam ha kane katai. Da sumar, da im ka jingim adkar, da kylli, da mut, da thew, kata kan ïarap ïa ngi ban jop ïa ki thma jingïaleh ba man la ka sngi jong ngi. U Petrus, ha shithi ba nyngkong jong u, lynnong ba 2, 6 u ong, kumba nga la ong mynne, phi kwah ban jop ïa ki jingïaleh thma ba kynja mynsiem ka jong phi ha ka bor jong kiei kiei bym long, ba ïalam ïa ngi sha ka pop, jingmlien basniew, u ksuid u khriej, u ong pynshet ïa la ka jong ka jingshaniah ha U Blei. Paralok, ngi wan na U Blei, U Blei ba thaw ïa ngi, thaw ïa ngi da kaba ai ïa ngi ïa ka jingaiei kaba ngi donkam. Hynrei halor kane ka nongrim ba u Paulus bakhuid u thoh ka shithi jong u sha ki nong Philippi, lynnong ba nyngkong 6. Ong, U Blei uba la sdang ka jingim jong phi un beit ruh phin ïoh ïa kaei ba phi donkam. Kaba mut, lada ngi im ka jingim adkar, lada ngi im ka jingim ba sumar, lada ngi im kaba shaniah ha U Blei, da kaba ngi im ban ym shah ïalam bakla ha kiei kiei bym long, te kata ka long ka atiar ïaleh thma pyrshah ka thma ba kynja mynsiem jong ngi. Te u Ïoannis ha ka shithi ba ar jong u, lynnong ba nyngkong 6 u ong, leh trei shitom, phikir bha. Phikir bha ïa ka jingim jong phi, phin ym kyllon ha kito ki kam bym long. Phikir ïa kaba phi la trei shitom, la leh bha bha, teng teng ngi leh bha bha. Haduh ba nga sdang khie samla, haduh samla pura, haduh da don lok shong khun, shong kurim, don khun don kti, nga leh bha bha. Don kaei kaei ba jia ba ïalam bakla ïa nga, ka jingmlien basniew jong nga, nga la kyllon noh, kito ki leh bha baroh shi katta ki sep ei. Te u Ïoannis u ong namar kata, phikir bha, ïoh phi kyllon ha ka jingim jong phi, ha ka jingim man la ka sngi ka jong phi. U Jakob ha ka shithi jong u ha ka lynnong ba 4, 4 u ong, sumar, phi ïeit ïa ka rongphong pyrthei. Hangne ngam mut ban ong ba man ki jingrwai pyrthei ki long kiba pop, ki long kiba sniew, ki long bym long. Don bun, te shong ha ka jingshim jong phi ïa nga, u sumar, phi ïeit ïa kine ki rongphong pyrthei kiba ïalam ïa phi sha ka jingduna jingbakla, sha ka pop. Ka pynlong ïa phi ban long ki nongshun jong U Blei. Paralok ïeit, lada ngim sumar, U Blei uba la thaw, uba la buh ïa ngi, ngi dei ki khun jong u, ngi dei ki khun jong u. Lada ngim sumar, ka la long pynban ki nongshun jong U Blei. U Blei uba la ai na dong sha dong, ngi kyntait ïa u, ngi jied ïa kiwei pat ki jait blei. Phi kynmaw kato kitab Exodus, lynnong 32, 1 haduh 24. Kumno ki Jiw ha ka jingtlot briew jong ki, ki la kular ha U Blei, ban mane ïa U Blei ba shisha, ïa ki thaw blei da ka mrad. Pyndeng ïa ka da ka ksiar ba ki don da ka met jong ki, mane blei ïa ka. Phi, ngi la leh bha ba sdang, suki suki leh kumto. Balei ngi la kylla jutang, ngi kylla ktien. Thik kum kito ki arngut ki khun. Ngi pule gospel jong Mathaios, lynnong 21, 28 ter ter. Arngut ki khun. Ha uwei u ong khun leit trei, u ngam trei. Ha uwei u ong khun leit trei, hooid nga leit trei. Ha ka jingtrei, ha ka kha jong nga. Uto ba ong ngam trei, u leit trei, u la kylla ktien. Trei, nga la ong ïa pa ngam trei, ngan trei noh. Uto ba ong ngan trei, u khlem trei. Peit teng teng. Ngi kylla ktien, ngi kylla ka jingmut jingpyrkhat. Ngi shet kylla ïa U Blei, shet kylla ïa ki briew, shet kylla ïa ka jingim mynsiem jong nga. Namar kine kiei kiei ba don ha kane ka pyrthei, ba dei ba don thma ka jong ngi. Te kaba nga ei, kaba nga kwah ban hikai na kane ka step, nga ong ngi don ha ka madan thma. Hap namar ngi don ha ka madan thma, ngi dei ban ïaleh. Khlem ïaleh ngin ym jop. Ngin sah rem. Ba sngewsih bun ki sah rem ha ki kam bym long, ki jingmlien basniew, ha ka pop, ha ka kam awria kane katai, khlem jia kyrteng ïano ïano. Peit, namar ngim ïaleh, ai lei, kam lei lei, kam lei lei, kane ka met ba tlot jong ngi, ka jingmut ba tlot jong ngi, ki khmat ba tlot jong nga, ki shkor ba tlot jong nga, nga ai lad ïa ki ban leh, te nga la rem ha ka jingïaleh ba don thma. Kynmaw pyrthei, ka dei madan thma kaba ngi ïaleh. Haba ngi ïaleh ngi jop, lada ngi long kiba rit. Phi kynmaw kato ka jingjia u syiem David bad u Goliath. U David u dang dei u khynnah nong ap blang, ba dang rit. La ïaleh pyrshah ïa u Goliath, u rang ïaleh, u rang ïaleh thma, ha madan thma. David u leit da U Blei, shaniah ha U Blei, tang da ki maw kawang pynjop ïa u nongshun bakhraw tam. Paralok, kaei kaba nga mut ban ong namar kata, lada ngi ïaleh kumba ong haduh mynne, ka jingïaleh ryngkat bad U Blei, ngi long kat ba long, U Blei u ïarap ïa ngi. Te nga pynkut ha kane ka step. Ka dei ka jingphang ka jingkai niam ba ngi don ka thma ban ïaleh, sngewbha dei ban don ka mynsiem ïaleh. Ïaleh. Phim jop mynta, phi sa jop. Ka jingduwai ïa U Blei, ka jingkyrpad ïa U Blei, ka jingpan ïarap na ki lok, ngin jop. Ki bym ïaleh ki dei ki briew ba la ïap. Physically ngi pat ïap, spiritually ngi la ïap, morally ngi la ïap, ka jinglong ngi la ïap. Te namar kata kam long. Sumar ka pyrthei jong ngi kim lang sahlang. Spiritually ka la ïap. La hiar dor kine ki akor ki burom, la hiar dor ka jinglong, la hiar dor neta, spiritually ngi la ïap, ka met ka dang khlaiñ. Kam don jingmut. Ngi kum ki briew, ki khun jong U Blei, ki dei ban san ha ka rukom ba kynja mynsiem, ha ka rukom ba kynja duh. Te namar kata, ka jingim jong ngi ka dei ban long barabor ba ïaleh ha ka jingim jong ngi. Te kaba bud, ngim dei ban ailad, wat, ngim dei ban buh ïa lade ha ka jingma. U briew ba ïaleh un ym buh ïa lade ha ka jingma. Lada nga leit shatai nga tip ba ka don kaei kaei kaba pynjot ïa nga, nga ong em, ngan ym leit. Nga ong em, leit leit ngan pyrshang, ngan peit. Don kawei ka ktien phareng ba ong curiosity, mo? Curiosity, em, kwah leit peit. Haba ki briew ki khang kato ka film ba peit, nga ruh ngan peit balei. Da peit pat de. Oh, sngewtynnat, tangba ki soh jong ka pat ka pyrkhat, ka pyn kumne kumta ïa nga, pyrkhat duh pynlem ïa nga ha ka jingim mynsiem jingim doh jong nga. Te namar kata kiar. Kiar na kiei kiei, phi sngew ba kine kam long, kiar. Kata dei ban don kata ka resisting power. Resisting power, ka bor kiar, ka bor kyntait ïa kiei kiei bym long. Kata donkam bha. Wat ailad ha kiei kiei ki jaka ba ïalam ïa ngi sha ka pop, wat la ki briew. Te nga pynkut ïa kane namar kata, te ka Salm ba nyngkong iwei ter ter ka ong kumne. Suk u briew u bym shah ïalam ha kine kitai, wat ha ki para briew. U long kum u dieng uba san ba heh harud ka wah, ba pura ka wah, ka um, ka shngiam, bad u long u soh ba sei soh haduh katta katta. Te nga mut ban ong namar kata, ngin ïaleh ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, ki dei ban long kum uta u briew ba ïaleh. Ba ïaleh, ïaleh bad haba ngi ïaleh ngi sei soh, la kam paw mynta, la sha jingïaseng. Te ngi long, dei ban long ba suk, ba U Blei u ïohi ba ngi ïaleh, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Te namar kata, to ngin ïoh kane ka jinghikai mynta ka step. Ngi don ha ka pyrthei, ka pyrthei ka jingïaleh thma, ka thma ba ngi la ong mynne ar tylli. To ngin ïaleh, pan jingïarap na U Blei, pan jingïarap na ki para briew, bad ka mon la jong ruh. Na lade dei ban don ka mynsiem ïaleh, ka strong will ong phareng, ka mon ba skhem, ka mon kaba khlaiñ, ka jingrai kut kaba khlaiñ, ngin jop ïa ka jingïaleh thma jong ngi. Te ngin pynkut ïa kane ka por, to ngin ïa duwai namar kata ban ïoh barabor ïa kane ka mynsiem ïaleh. Blei Trai Kynrad, khublei shibun. Ba thaw ïa kane ka pyrthei hapdeng kine ki jingeh, ki jingïaleh ba bun jait. Hynrei mem ïehnoh ïa ngi, ba don barabor ban ïarap ïa ngi, mem phah ïa ki briew ban ïarap ïa ngi, ka ktien jong me kaba ngi pule, te Blei Trai Kynrad ïarap ïa ngi ban ïaleh, ba ngi shah pynshoi ha kiei kiei bym long. Wat shah ngin ailad ïa ki, wat shah kin jop ma ki. Ma ngi, ngi dei ban jop ïa ki. Me U Blei, sngewbha ïarap ïa ngi, khnang ba ngin jop ïa ka jingïaleh jong ngi. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad phin long kiba jop ha kiei kiei ba phi ïaleh.